Kini kilong kicing perempana nakaliang sejong ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party kapan pawe ka cing sungu bakrawi ki pai ba balak kersyane ka perti habar ka we ki cela ka cing kersyan barat ba ka jong pi kala keren beriu ha kam san hima jong cela mikhalaya ha ka basaungut na ki kortong juga parti kilayo banlong kidkot ka ying darpa thok an ki cela banwan ra i kimat ki jura jong ka chat benriu bat jong ka cela hi barak ka we shu ka cing kersyan ka jong pi ya ka perti ka bayang scam halal ka nong rem jong ka san hima bat ka san sha pai ba ka bakhuj bat ka basisha ka ai ka cing kremen bah ka we ka sni ka mikhalaya ka long ka cela bat anuk sai ki we pan ha ka san sha ka khadar ka babha ya ka ba ngila ban ngosorong kumta nakaliang ka parti ni khot ngi wer ye pi ban ai ka cing kersyan ya ka parti ha ka nik election MDC bat MP kipan salong ha usnam aracar arposau ha ka nik ka banta ngakwa ban pensyai bahadu menta nakaliang ka parti ngimpat sim karai yano ban penyeng kum ki kertong hakini ki election ya ki kertong ansarai ban penbena ha ka pol ka paweng da i Dr. Patskem Marbo unong ai ketien trong ka Voice of the People Party.